Chim kan bar lai spotlight pendu. Kan bar lai spotlight pendu. Hagan ke step habang Yuan Ahmad jungu banterwa ya kena ke mas ke bekut ko hanmen ko para ko hep ko beret to ngin pai so try ngin panmap nabaro kilat kitam kiduna gijungi knang bamanga mapi ngin long sisha kita kibabit dor banterwa ya kena ke jingmaya Tekumca da gajing snguret bat gajing kloy jingi ban kala kebamut ban ino ya kine gajing duna breu gijingi ban ino iki pop kisang gijingi hadin tongin pais u da keba ngie duai lang nga pla hau blei badan bor baro pada pi ko hanmen ko para banglale pop sibun da gijing perkhat da kikten da kikam da gijing leklet da gijing le pala jonga
dagi jeng le palat jonga dagi jeng le palat bakrau jonga namar kata akarpad ya kamaria bakoj kabaisa kate soti ya kangel berkira koj badia pi kohanmen kopara banduai nak benta jonga how try ublay jongi ublay badan bor baro unis na yangi madlama bigi pop jongi unyalamingi sha ka jeng em bom jukut kan barlai spa sopusan Treiken rad koblei isneyangi Treiken rad koblei isneyangi Kristo ma ko Kristo rap ko nong pen im jongi pen im yangi Treiken rad koblei isneyangi Treiken rad koblei isneyangi Kristo ma ko Kristo rap ko nong pen im jongi pen im yangi Rom hublei shadrong Bad haken del jing sung Haki ben riu baro badon kamon babha Iya royame Ni namban ni mami Ni ay pendan burong Pangis menguyami Putrai ko blaze imneng Ko padon barbaro Ko kun marwe upa ko trai uci sukris Ko kun lang brodu blay Bakit ki popertay Top yang kacing gerbang Tos ngausen eyangi Deitang mami bakuy Deitang mami utray Uwe bahak hitam mami ko Jesu Kris Mami bayay long blay Haching long kaway Baru men simbakut Hakaburam ukbang Amen Dongin ya duai Koblei me uba penlong ya kita no jong kirunge bakin ya teli tang kawai hi kamon to ai ba ki pai jong me kin e ya me bat kin prang ya ka ba me lakular ba ha padeng ki jingkala jong kane ke pertei ya kita no jongi en pene hangta habadan ka jingkemen ba shisha Daud rai jing Yesus Kristus ukun jung me ubai mat basan sha rengkat bat me ha ke jing yalong ka wei jong man sem bakut ublei junam la junam amen Utrai u ongkum ni isha shebna usodar ka ying dulan nganweng no ya phi naga kam jong phi
Bat pin sa isya penya nagakerdan jong pi. Hakata kasi ngan khod yaw syakri jonga. Uilia kem ukun uhil kya. Ban ngan penkup ya daga chan kup jong pi. Ngan te akasingkai jong daga chimpan jong pi. Ngan pen kamti ya kabor jong pi. Bat salong ukpa ya kinong Jerusalem. Bat ya kaying Juda. Dengan bu halor katerpeng jong ya ushabi kaying daben. Lada pli en omdon bakang. Bat lada kang amdon bapli. Ngan satram ya kum uprek akajaka kabaskem. Bat salong kaket jong kaburom. Ya kaying ukpa jong kaktien jong trai. Kasam cispa labi pra. Kanbar praspa santundew. Kanbar kasam cispa labi pra kanbar praspa santundew. Ai ngu yu trai bas pun bapha. Ai ngu jaka donun. Jing is nei chong u klempun. Alleluia. Ngan rai ai ngu yu trai chongan. Daga donun barong. Kman angel ngan wayarong. Alleluia. Namar misnap katin chongan. Ngan yai kerkuyami. Nguha tempel chong bin. Alleluia. Ai ngu yu trai bas pun bapha. Ai ngu daga donun. Kajing pule baar, kajing pule nagasiti upalus bakoj agi Kristan harum. Kajing jilau jong kispa, bat kajing start, bat kajing tip jong ublay. Kano kiba omla ban sengoto kilong. Kirai bisyar jong bat kano kiba omla ban siampang kirukom le jong Naba mano bat tip ya kajing mut utrai. Lane mano balalong unong ay bu jong Lane mano bala ay ching ay sengobahaya paun hap siu kliang ya na ka ki ai baro long na da pat ha kan long ka buram chunam la chunam amen kak tin jong utrai Supaya Alleluia. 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 Ublay ulapan Yesuk yang i halade lengba okres
bad ula ai hangi yakakam jing penyesu. Utrai dan ringkat bat pi Ringkat bat piru. kajing pule naga gospel bakwit kat kum o Matthews ka burong me putrai hakata kapor habau Jisu lalej sakathan Kaisaria Filipi ulakli yala kisenran kibreu kiong ba ukun ubreu udeyuei kila jebab Don gibong u Yohanes Baptist kiwei pat kiong u Elijah bad sa kiwei pat u Jeremiah lane wei na kinong yetu lupa ulakli yeki pi pat piong ngalong u u Simon Petrus ula jebab melong u Chris u kon u blei baim u Jisu la paiktin hau suk mapi ko Simon kun u Jonah Namar omdei ubreu balapan pau happy ya kane Henry pa jonga uba habnengken te kumta ngaong happy pilong Petrus bat halor une mausiang ngante ya kabalang jonga bat ki kerdop kadijog kin omla yaka ngan ai happy ya kishabi jong kahima bneng bat kat ya kaba pinte ha prathei late habneng ro bat kat yakaba pilau ha prathei la lau habneng ro nangta ulamana teng yakisen ran bakin om yato breu baulong ukres ka gospel try Chris Kohan men ko para how try Jesus Christ haga gospel kabamanta kasngi kabangidang shoot yo sngew u Jisu ubo artele ki jingkeli ki bakong san ha ki apostol ki jongu klempe bagane kasngi mangi ngide ki apostol ki jongu mangi wei pai wei ngide ki sanran ki jongu ki nong bot ki jongu Tekane ka jingkeli ka bau keli haga gospel mementa kasngi ukeliru hanga badhapi. Bat ngingi de ban jubab ya kine ki jingkeli ki bau Jisu keli hagi apostol jungu. Kine ki jingkeli ki dei kine. Ya kon obreu ki ong bau deu ei. Naga gospel jung ya umu Matius kal nong khatlai khatnreu du khatlai. Nang dapat sakwe pat ka jingkeli nak juga gospel bang yas ngau menten pipat piong ngade yue kini ki atli ki jingkeli kidei ki jingkeli kiba mangingi haban jubab hoj ka jingkeli ke benengkong u Jisu kwa ba mangingin jubab yakane Henry ka jingkeli ke baar ka bangide ban jubab dalade marwehi ka jingkeli ke bau keli hanga barapi marwei ngidei ban jubab kham tame bat kerpang ya kane ke jingkeli ke baar pipat piong bangadei uei ngin pet khendiat ka jubab jong ki apostol ki jungu ya kine ki artali ki jingkeli ka jingkeli ke benengkong ka bau Jisu lakeli ha ki apostol ki breu ki ong bau khon breu udei uei ngiyos ngeu ba ki apostol ki jubab ya kane ke jingkeli katkum ka jingyos ngeu jungki na ki wei pat ki breu ka beningkong ngiyos ngeu ka jubab ba u Jisu udei u Yohanes Baptist ngitip ya kane ke jingkeli ya kane ke jubab ka beningkong ba u Jisu udei u Yohanes Baptist kane ke jubab ka dei ka jubab ka ba u Herod u la ai ne laong u Herod u tibba u Yohanes u dei u breu jong blei u breu bakhoj u dei u nong etulupa dei nama takadaw hadin ba yos ngeu chapang u Jisu u Herod u ong
ba u Jisu udei Yohanes Baptis. U Herod dalade umpadio mat umpadio i yau Jisu. Umpadio i yau Jisu, umpadio mat ya ke jingkran jong Jisu, umpadio mat ya ke tagi jing kampla ne ke jing isnei ne ke jingle jong Jisu. Den mata kedau wong ba Yohanes Baptis ula mipat na ke jing yap. Kabar pat ngiyos ngau bagi apostol ki ai ke jubab ba u Jisu udei u Elijah. Katkum kajing ong jong kibreu hakata kapor. Ngitip ba u prophet Elijah u Yasrim udan kata kajing Yasrim bat kajing im jong u Jisu. Den mata kadau ba kibreu ki ong ba u Jisu udei u prophet lane u Elijah. Nang dapat don ki baong ba u Jisu udei u Jeremiah. Ngitip ba u Jeremiah udai u prophet u bakadu haswa kajingwan jong Mesaya ne haswa kajingwan jong Jisu. Den mata kadau ba kibreu ki ong ba udai u Jeremiah. Bat kiwe pat ki ong ba udai unong ye tulupa jong ublei. Udai u balapha da ublei banwan ra ye khubor ke jong. Namar kimpas nguthu ya kajing im jong Jisu, kimpa dio iyo Jisu, bat kimpa dio mat ya kajing le nekikam jong Jisu. Mangamapi yola se ngingila banjuba bahaka ne kurkom. Bau Jisu udeu belai, bau Jisu udeu prophet, bau Jisu udeu nong hikai. Henry u Jisu dalade mandakas ngi kwa skautenat ba mangamapi ngin ai kum kine ki jubab. Henry ukwa ba mangama pi ngin jumap ya kane ka jingkeli pi pat pi ong bangadeu e kane ka jingkeli ka ba ngi haban keli dalade marwei bat ngi hab ban jubab sisa dalade marwei kumbau Petrus uong ba mede ukres ukun ublei ba im Petrus ujubab ya kane ka jingkeli jong Jisu namar ba daladehi u Petrus ulayo mat ya kata kajing isnei jong Jisu. U Petrus dalade ulayo mat ya kata kajing i jong Jisu. U Petrus dalade ha kajing don rengkat jong ubadu Jisu ulayo mat ya baro kikam kibabha kiba u Jisu lale ha kajing im kajingu bat ha kajing im jong ki we ki apostol bat kum juru ha kajing im kito ki breu ki bawan syau menta kasngi kohan men ko para lada mangama pingi kwa shisha ban jubab ya kana ka jingkeli ka ba Jisu la bu akhmat jung pi menta ba mau udeu e mau u Jisu udeu e ha kajing im jong pi mamarwe u Jisu deu ei ha ka jing im jonga bamarwei lara mangama pi ngimpat yo mat yo Jisu ha ka jing im lara mangama pi ngimpat IT yala de hau Jisu lara mangama pi ngimpat laban klet ya kana ka perthei ya ka jing sniu jong kana ka perthei ya ki kam sniu jong kana ka perthei lane ki kam sniu ki bangidan ha ka jing im jongi dalele ngimla ban jubab ya kana ka jing keli manga ngamla ban jubab ya kena ke jingkeli na ke banta jung pi ma pi pimla ban jubab ya kena ke jingkeli na ke banta junga kajing kren junga kajing thuk hana junga kajing yalap ka junga kajing im ka junga kamla yole se ban long ban yarap e pi ban jubab ya kena ke jingkeli Henry kajing im jung pi ba marwei kajing ya dei jung pi ba marwei ba du Jisu kajing IT telan jong pi bamarwei yala de hau Jisu pila ban jubab ya kane lada shisha ma pi kwa ban jubab hok ya kane ke jingkeli nadu ka danut ke jong pi nadu ka mansim ke jong pi de ban yo mat dala de marwei ya Jisu pi kloin em kohan men ko para ban jubab ya kane ke jingkeli lada pi kwa lada pi kloi pi hab ban wan shau Jisu man kasni kumbau Petrus udon rengkat baru Jisu nadu ka klimat ka ba ula khot yo nadu ka klimat ka ba ula ong ho ya ka jingkhot ka jong trai u Petrus udon rengkat baru Jisu de namar ka ne ka jing don rengkat ka jong badu Jisu de namar ka jing IT telan
Yala de how Jisu uyo ya kene ke jubab. Udan kata kajing slur ban ai ya kene ke jubab ba melong ukris ukono blay. Medei unong penim. Medei ublay uba ai yang akajing it. Medei ublay uba ai yang akajing isne. Medei ublay ubala penlaj im yang anak pop. Medei ublay uba ai yang kita kajing it kita kajing kerku kajing ai kibangadon kam ha kajing im kajing. Kohan men ko para ha kanai kasngi ngi habban yo mat yo Jisu ha kajing im bamarway. Kumang ong mene kajing yalap jung lengdo kamla ban kersyani pi yo lese ban yo mat yo Jisu hoj kadon kad benta kaban kersyani pi kajing yalam imei pa ya pi shau Jisu kadon shibenta ban yo mat ban tip yo Jisu yo lesi kajing yalam jong ki parlok ki jong pi ne jong ki nong hi kai jong pi shau Jisu kadon shibenta ban yo bapin yo mat yo Jisu Henry kandai persen kadai karai ke jong pi kadai kamon ke jong pi kadai kajing kuat kajing terang jong pi ban yo mat yo Jisu kohan men ko para kumjurung yos ngeu bau Jisu hadin bau la yos ngeu bau Petrus ula jubab ya kene kajing keli da kajing yo mat kajing u da kata kajing experience kajing u dalade badu Jisu bamelong ukres ukono blay beim u Jisu wong yu menta ngante ya kabalang junga halor une mau siang namar ba u Jisu ula yo I ula tip but ula shania how Petrus den mata kra wong ba menta ngante ya kabalang junga halor une mau siang badu ai utau shabi jong ka himabneng usabi jong kabalang ha u Petrus menta kasngi lada mangama pi ngi la yo ya kana kajuba bau Jisu dei we na ka banta junga u Jisu dei e ha ka jing im junga bamarwe lada mangama pi ngi la yo mat shisha yo Jisu lada mangama pi shisha ngi IT la de ha Jisu klempe bu Jisu song hanga ba de pi menta ngante ya ka balang junga ha kekerteng jungi iwe pe we u khoda kekerteng ya pi Matthew ya pi John ya pi Yohanes ya pi ko Lukas ya pi ko kong he ko kong rit u Jisu song ngangante ya kabalang junga halor jung pi de yu mau siang hato shisha habau Jisu ula seng ya kabalang halor ka jung im ka junga ha ka jing long ka junga ha ka ying ka sem ka junga hato ngamdon hok ban ra ya kabalang syakmat hato ngamdon hok ban penroy ya kabalang hato ngamdon hok ban penne pensa ya kabalang kane kade ka kamram ka junga ka jung pi ko hanmen ko para lara mangam pi shisha ngi kwa ban penroy ya kabalang ka junga ka jung pi ya kabalang Katolik ka jungi ngi dei ban long kumo Petrus ban yo mat yo Jisu klem yo mat yo Jisu ngi ngimla ban tei ya kabalang ngingem la ban pan priang ya kabalang ka junga ka jungpi ngiyo I hakane ka perthai bamenta kabalang jungi ka yomat shibune gijing tunju shibune gijing sha penrem haki liang baper kiwe ki balang kiwe ki jaj ki persang ban yu roj ban pentron ya ka jing klan jong kabalang junga jungpi ngi dei ban yang scam kumu Petrus ngi dei ban yang scam kumo Petrus habaro kiliang ban long utau mau siang nagbenta kabalang Katolik nagbenta kajing ik kabau trai ula ai hangapi nagbenta kajing isnei kaba utrai ula ai hangabadapi ko hanmen ko para ko heb e hakana ka step kamtame hakana ka sngi kabau Jisu ukhot yang abadapi habau Jisu ukli dalade marway yanga marway ya pi marway ya kane ke jengkeli hato piong bangadai we lada manga ngadon em ke jubab ban ai lada pimpat don ne pimpat yo ya kata ke jubab ban jubab dalade marway da kata ke jeng yo mat jong pi yo Jisu kade ka klimat ba ngin sedang no ban wat ya kata ke jubab ke jungi
da ka jing yo mat jung yu Jisu wat nom ap shibit ndalawai ka mas wat ap shibit ndalakut ka ne ka kenta ne wat ap la shai ka singi henrei ngi de ban sedang ha ka ne klimat ban wat no ya kata ka jubab ya ka ne ka jingkeli ka bau Jisu ulabo ngau sa jisin ladangi kwa ban yo ya ka ne ka jubab bau Jisu dei e na ka banta ka jing im jung pi bamarwe na ka banta jing im jung bamarwe ngi de ban yo mat dala de ya u Jisu kiwe kimla ban ya rap epi kiwe kimla ban Kristyan epi kiwe kimla ban ai epi u Jisu henrei ma pi manga marwe ngila ban yo mat u Jisu den mata kadau hagane kasngi ko hanmen ko para tongin IT yala de hau Jisu teletelan tongin shania ya kabor jong Jisu kumba ula seng ya kabalang halor Petrus u Jisu ula seng ru ya kabalang kajungu halor jonga jongpi hakajing em kajunga kajungpi hakajing long kajunga kajungpi tengidon kata ka hok ngidon kata ka deity ban pen priang ban pen ne ban pen scam ban ri kendong ya kane kabalang kabau Jisu ula seng hakajing em kajungi lengba kajing em kababha kajunga kajungpi lengba kajinget kajunga kajungpi lengba kajing IT telitelan jongi yalade hau Jisu and yoro ya Jisu Christ trong ngin ngin pla la ka jong ka jinget Kan balai span du buai. Tol ngini aduai ngia kerpa yo bele pa jungi balapan sha yo Petrus ban pa yala yau Jisu kum ukon ublei Nakapantau pa bukho jungi ubi shop jungi kilindo pat ki katekes pakum kinong rim pat ki rijet Kinduk penne kawai yakiran pe bala pen khamti yaki ingi kerpat yame ko try kerpa yame ko try nag bunta kane karam pe kristan chungi pangindup ik kongu bat burom ya upa bakhut bat ki nong sharai ki baya lam yangi haka karte ko kris ngi kerpat yame ko try kerpa yame ko try Namun ta iwe pat iwe nangi pangin dubla pangin nam yaro ya ublay naga pinta ka riu kom pa ulaya lam yangi siya ka singai
ngikir pat ya mego trai. Ngikerpa yame kotrai. Nakam ta kin men ki parajungi ki ba ya klat ki ba wat la ki ngej hau jisu kumangi kempat sengoto ya ki sandur ublai nak benta pa Petrus pat ki nang bot pateng jong ungi kerpat ya me kutrai Ngikerpa yame kotrai. nak benta ki bru baro bakin drobiato itu ya ujisu kumublai bat unang pen em jongi padrong hakabalang bandrup laj em ngi kerpat ya me kutrai Ngikerpa yame kotrai. Ngiduai nak benta. Kinong po pasatela ke perthei. Bakin yomat ya ke bor ke jong blai ha ke jong em ke jong ki. Kam tame un kta ya ke danut ya ke mensem ke jong ki. Bakin la banyo i ya kata ke jong ej ke jong isnei ke jong blai ya ke jong kra ke jong blai ha ke jong em ke jong ki. Bakin dup wan pai biang su da kata ke jong kelak bamot basisha ke jong ki. Ngikerpa dia me kotrai. Ngiduai na ke benta ki bapang ke besitam setelah ke perthei ki bedang dan hospital ki bedang Syah Sumar ki balawan pai na hospital Syaying baladu jing kermen ban yo jing ko jing khia bat kum juru na ke benta ki to ki breu ki bom yolat ban Pak Sumar ya lade ha ki hospital bat kum juru ki to ki breu ki bom kit khia ban Pak Sumar ya lade ya ki jing pang ke jing sitam ke jing ki ba trai kan rat ule kampla na ke benta jing ki un kta ki da ke ti kamon ke jing kti bas ai ke jing bakin yo mat ya kata ke kampla ke jing ban yo mat ke jing ko ke jing khia bopora sa chi sin ha ka leng ka met bat ka men sem ngi kerpa de me ko trai ngi duai na ke benta ke jing suk ha setelah ke perthei na ke benta ke jing suk apo ka rui ke jingi na ke benta ke jing suk apo ka jela ke jungi berkum juru ke jingsuk hapo ke ying ka sem ke jungi bablai tracken rad us em jung ke jingsuk wan ra ke jingsuk ke basisha ha ke jingmut ke jing perkhat ha ke danut jong ki breu baro ha setelah ke perthei ngi kerpat eme ko trai ngi duai na ke benta jing i wei pai wei ke basimenta ha ke naik ke mas ke bakhoj bau jisu ubala keli yangi kane ke jing keli pi ong bangadai we ha ke jing em jungi bamarwei bangila banyo ya kena ke jubab ngi kerpadi jisu bon kurkhu yangi un krushan yangi un ai bor yangi un ya lambat petelenti yangi bangin yo mat ya kata ke jing ej bangin yo mat ke jing isnei bangin yo mat ya kata ke jing kraw bor ke jing ha ke jing em bamarwei jungi ngi kerpadi me ko trai jar jar ha ke jing ha ke men sem jung pi bamarwei wan ra bad it yala de hau jisu kajing kwa kajing trang kajing angnut kajing pi jong kaying kasem kajing pi ha kene klemat namaru jisu u abdngong ya kajing wan kajing pi kajing it kajing pi ho kok pa to ai kajing shai bat kajing klan ya kitu kibayalam ya kabalang haka kerteng jong me to yarap yangi ban pla ya kres kumunong penem jongi da ke jeng em kristan bas kem mau ubi emat basan syar junam la junam amen Kan barlai spa ndup sau. Kan barlai spa ndup sau. I can love
luai ko para baga jeng kenya jeng aba jong pi kan long ba padang huna kamaru bleu pa badan bor baro to trai bideng nya na ki chong phi na kunta ka chingro ka brok da ka teng chung u ka jeng mantoy ni ba balang ba ko jeng u baro ko we ko trai me ba penyo halade yau pa ka jing ting kun da ka we ka jing kenya ka balatrwa si sen bat si jinom tos ngausan ai ban ai hangi ya ka jing ai jong ka jing tali bat ka jing suk ha ka balang jong me dau kris utrai jongi amen utrai dan rengkat bat pi rengkal rat phiru to kan tu yala ki danot i kan tu ki shau trai to ngin ai utrai blai jongi ka shong bat ka dei da shisha ka long ba shong hok bat ka badei ka deiti jingi bat ka jing penem yangi haman la ka por bat ka jaka banai ngu yami ko kan rat ko pa ba khut ko blai badan bor bat bam jikut leng ba trai jingi Jesus Christ nama da ka jing khayu ulapan thamai ya ka jing long breu barem bada ka jing sha sitom jingu ulapan damno ya ki pop jongi da ka jing mi pa jingu na ki bayap ulapli ya kalanti sha ka jing embam jikut bad da ka ba ukiu shame kokpa ulapli wang ya ki kherdop ka beneng bad namar kata rengkat bad ka kenhon jong ki angel bad ki rukut ngirwai ka jing rwai ro yame bad ngi pan bana klem sange bakun utrai ublai ki pai neng per thei sawada ka buram jong me Hosanna Hosanna torwai ublai sha trong Hosanna ublai shuno en ya royu bawan haka keteng utrai neng pertei sawada kaburam jong me Hosanna Hosanna torwai ublai shadron Hosanna ublai shunon Da shisham along bukhoj ko try ka thame jong ka jing khoj baro namar kata ngi karpa me to pan khoj pan kantang ya kine ki jing trua jongi dag bapaya muslim jong me kum kam jer halor jong ki bakin kala long yangi kamet bat kasnam jong utrai jongi u Jesus Christ hakapor baladi no yu badala ka mon snyo bha ula pnyang ya ka jing sha shutom ula shim yokpu badak baingu yame ula kdia u balai hala kisanran u ong to shim batobam na kane pibaro namar kane kalong kamet jonga ya kaban IT na kabanta chongpi Hakaju korkom enda lalayabam ula shim yakukhuri badak baingu biang yame ula ai halagi sunran uong to shim batodi na kane pibaro namar kane kalong kokhuri jong kasnam jonga jong ka jutang bathamai bat bom jukut ya keba en penme na kebanta jongpi bana kebanta kibabun na kabanta ka jing map ekipop to le yakane ban kan mau yanga ka jumaya jong ka jinge Bang yu ne uku Bang di
namar kata ngi gapan menta ya ka jing ya ba ka jing mi pa jungu ngi terwa hame ko trayuk po jong ka jing em bad ya ko khuri jong ka jing pen em ngi dai ngu aidam namar melanyew yangi ki ba bet ban yang khma jong me bad ban sakri ya me da ka bas ngeret ngi kerpat ya me bangi ki ba yo benta ha ka met bad kasna mo kres ngi long ki ba lapan ya teli ka we daw man sem ba khoj token mau ko traya ka balang jong me ka bala priang hasatala ka perthei ba to penjana ya ka ha ka jing e rangkat ba Francis ukpa ba ko jingi ubal bat marwen u bishop jingi ka kan hon ki bishop bat ba ro ka lingdo token mau lem ro ya ki hanmen ki para shenrang bat kan thei ki bal ya thia da ka ba kermen ha ka jing me pat bat ya ba ro ki bala khlat no ha ka jingi snei jong me to priang yaki sha ka jing shai ka khmat jong me to isne yang i baro ngi kerpat ya me barangkat bat kamaria the soti ba khoj ka kmi jong blei uji sa ba khoj ukorem jong ka ki apostol ba khoj bat baro kru khoj ki bla pens ngo ba ya me pateng la pateng ngin long ki ba bet ban yo ban talem ha ka jing em bom jukut bat bangin ro bat pandon borom ya me daw khon jong me uji sukris da ulem badu badhau kan long ame blek pa badan bor ha kicing yalong ka we jong men sem ba khut baro ka borom bar kicing ro chunom la chunom kumbelah hukum yang i daw nong penem bat kumbelah hikai ngi daktin belai ngi nod banong kok pa jongi baha beneng kalong ke bakut kerteng jong me kanwan ka hima jong me kalong ka mon jong me ha ka kendau kumbaha beneng toai ngi menca ke jembam jongi ka bahala kasngi batama yang i kerengkang jongi kumbang rogi ma be ke beles new yang i padwad yalam ngi sha ke jing pensoi henry tepelaj ngi na ke basneu to pen la jing ngi kerpat ko trai na ke jing sneu baro ha ke jing sbon jong me to a jing suk jing san ya kis ngi jingi khnang ba da ke jing rap ke jing snei jong me ngin laj barabor na ke pop bat ngin yo jing ya da na ke jing janjar baro kat ba ngi ding ap khmilenti ya ke jing kermen ba khoj bat ke jing on pa jong nong panem jong i uji sukres ko trai Jesus Christ me belong haki apostol jong me ka jing suk ngai phi ka jing suk jonga ngai phi wat pe ji ki pop jongi henry ka jinge jong ka balang jong me bat ha ka jing sbon jong me to ai ha ka ya ka jing suk bat ka jinge tali ka wei kat kum ka mon jong me mame ubi mat basan shar junom la junom amen ka jing suk ko trai ka dan barabor rengkat bat phi ru tong ini terwa ya kada ke jingsuk iwe ha iwe pat jingsuk hak mi kulang brod jong blei hak mi bukin no ki pop jong ka perthei sukito ya ki balakhot shaga jing khawai jong khon lang brod ko kan rat am song hok man rung apo ka ying ka janga henry ong tak niktin kamen sem janga kan sakhia hi kamen bakas nam kris kan ribet kamen ngi shaga jing em bom jukut amen
Kan bar ar spa khat lai. Ar spa khat way. Kan bar ar spa khat way.